Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke Meghalaya Pavilion kalayo ya ke khusnam kepada kata kemar rupa na pedeng ki jila bat ki Union Territories hapok ke ri halor ke jing tebit ne ke bentaban pen idur ke runsan jong ke 43rd India International Trade Fair arajar arpusau kabala penlong de ke India Trade Promotion Organization ha ke jing yakop jong ke award presentation ha ke arpu nyotrik unaiwing arajar arpusau ha Bharat Mandapam jong ke Nongba New Delhi. Yakni ke khusnam jong ke jela la pediang da WG Momin ubalong ru director jong ke Meghalaya Pavilion jong ke Directorate of Information and Public Relations ha ke jinga don lang uba SL Maulong ubaderu nong penyat pajba jong ke DIPR uba BF Sun Functional Manager Nongston bat UAD Shira Functional Manager katanat khai pateng bat ki karkhana Ampati. Yakni ke khusnam syake jela Meghalaya la sam do Pradeep Singh Kharola ubalong ru Chairman but Managing Director jong ka ITPO ubalong ru kumkongsan hagni ka sngi. Laban kedo baka IITF ka bala penong de ka ITPO na do ka khat saw tarik hado ka arpo hunyaw tarik unai wing arajar arpo saw halor ka phang Viksit Bharat arajar saw pu hunyaw kabaya hab bat ka jing temu jong ki India ban long kum kari bat ka jat benrew ka ba keu bat ka ba penpau ya ka jing keu shaprang nang ta ka jing penmi thamai bat ka jing hiar pateng jong ki jing long tenrai. Hagani ka yo yadi yathit ni ka trade fair lawan ban shimbenta de ki jilla ba pher nang ta ki Union Territory ki Ministry bat ki karkhana shimen na keleng ki benta jong kari India. Kitanat ki bami khmat ye ke jela Meghalaya hagni ka rinsan ka IITF arajar arpusau ki kinthop ye ka tanat jengok kai prathai ka industries ka Meghalayan Age Limited ka badan New Delhi but ka Directorate of Information and Public Relations kum ka tanat nodal dalor ki tanat sarkar ladon ru pratli ki unit ke bala kershan de Directorate of Commerce and Industries ki bala shimni ki benta ba pher jong ke jela ru ki lawan ban shim benta hagni ka yo pen inam na ka benta ban penyat yo ya ki Martin Rai. आगे मत आइए भाई साहब प्लीज. Please give a big